penpau ka jing sungo ka ba krau yo blei nomar ka jing ka jing isnai ka jing ai ka jong u ngilong kumne bangilong bad haka kerteng u khon jong u Jesus Christ nga ai khu blei ya phi baro penpau ro ka jing sungo ka ba krau ya kinong tre jong a Good News TV tip bekia bon kam mid labat step ban penbet penbiang ya ki program ki ba per ban yo penmi ban yo peni lengba kan ni ka channel kada yang iwe pe iwe bangin bo ki jinduai kerpang ha ublai bo ublai un kerkhu yaki un ai ka jin start ni champang un ai ka met ka bakot ka bakia knam ba kenala ban trei khamba ya ka kam u kenrat ka jing ya puson lingkot hakani ka step ka phang pleng kalong pendon buram ya ublai haka met pat ka mense ka bangala seng nong rem na ka sithi ka malingkong jong upol sikinong koren kelnong ka ban reu ka khat ka ba arphau kiktien ka ba ong kumni namar lathit no ya phi da ka dorba te namar kata to pendon buram ya ublai haka met pat ka mensem jong phi ki balong ki jong ublai ngakwa banyak pe khendiat phang kan ka snong koren ka bla pelong ya upol ba un tha ya kan ka sithi bat ya kini ki ktien ka snong koren ka long ka jaka pedeng jo ka khayi ka pateng ka long ru ka jaka song jaka sa jong ki briu sarkar kumta ki briu na keleng sodong ki wan ban song snong ha koren bat kala long kanong ba ka ba krau kebarus pa kibriuru kilong kibalanang kibal start te henry namar kajing ya songkle bat kiwe ki jaj benriu kala long penban kasnong jong ki riu thala ki riu auria ki riu buaj kinong korin wat hadin bekla long kristan ru henry namar kajing syak ya lambat kajing syak hikai baklah kumta kinyo baki kam jong kadok kim don jing dei ai bat ka mensem kumta kile lot ya barok kijing kwa jong kadok bat kala long penan kibriu ki bathala ki ba auria kapang ka ba kongsan tam ka ba upol utho ya kan ka sithi ka long ban penbet ya kerukom perkhat ke babakla jongki nong korin ha kebaya dei sapang kajing em ke bakan jado bat kajing em ke bakan jam mensim upol uyaiban baka jinget kristan kadai ban pau ha kajing em ke baman kasngi katkum kane ka konteks ngis ngoto baka jingken tu jong upol kam sem thâu tang ikinong korin reka thâu ya baro ki kristan ki badon hakeleng jong ka perthai halor jong katu kadakhat ngakwa bania pechwa ya ka benta ka baningkong kalong pendon buram ya ublai ha kamet ka jingmot jong kane ka jingem kabla pelong da kamet kabla thau na ka domet badia ka mensim bla persat mensim da ublehi kalong ban pendon buram ya ublei kumta kane ka jingem baro asiteli met pat mensim kalong ban pendon buram ya uta ubla thau ya ka laban phia ya kamet haki ar benta ka benta baningkong kamet kamut ya kan ni kalong renjeng ka bala penlong da kising da ka do bat ka snam ka baar kamet ka bala penlong ya ki jingmot jing perkhat bat ya ka jing start jong ka jabing ka jingmot jing perkhat bat ka jing start jong ka jabing ru kide ki benta jong kamet ki jingmot jing perkhat ki balong persya ya ka mon jong ublai kilong ki jingmot jing perkhat ki bathala na ki jingmot jing perkhat ki bathala
ka pen mi ia ka jing sngo pi hui ka jing sngo bisni ka jing sngo mang ka jing sngo sarong bat kiwe kum joro na ki jing mot jing perkhat ki bathala ka pen mi ia ka jing kwa thala ka jing kwa auria kwa nam kwa bor kwa burom kwa spa kwa lalot bat kibakom kita hakini kisngi habangi pulih ki kot khubor ngi pe ki television baleng ba ki social media ngi yoi ya ki jing tre borba jong usetan ban pengop ya ki bon ki briu bandi kiat bandi drugs habala di kiat la di drugs kami ke jing kwa thala ke jing kwa auria ke jing ya mai ke jing ya nia ke jing ya sho ke jing ya dat ke jing to ke jing luti ke jing lebor bat ke jing ya penyap kari khasi jan tia ba i jongi kalong kari ke bakar khu kerpang da ublai kalong ru kari bati breu te blai marbon ki breu ki ba shong haka kila long ki kristan henrei snodiau ban pej ban perkhat ba hakini ki sngi bat kipor kialang lot baro ki ja jins new hakini ka ri ba i jongi usaitan upelong ke cakar ri ke bat tengen jong u hakar ri jongi ki briu ki long ki senrang bas kem usaitan kumta kimot man pen hon yala ka jing em da ka ba brai lot ki e jokan ne ka perthai ban ki jing kwa jong ka do henre kim don kamon ban penem red jelade hak mat jong uplai kumta ken upo kumba ula kentu yakin nong karen ukuntu joro yang abat ya pi bangi day ban pendon buram ya ublai hakamet namar kadai ka ying shong umin sem bakhuj kabanta ka baar pendon buram ya ublai hakamen sem ublai haba ulat deb ban tau ya ka met jam ubriu ulo persad dalau jong men sem ban penim kumta katen rai jongka kawan na ublai klem kamen sem kamet kamla ban trekam bat klem ublai don kamen sem bat don kajing em para bangai bai kamen sem ka ba ublai ula persat na kesentur jong u ban syong sa hapa ubriu kalayo yala kamon laj luoj henrei kadon ka kamram ban pendon buram ban ngu sem ya ublai ubalang uten rai jongka lom kumta ublai unsa pensitom yaka badalele kanom la ban laj na u hoj ublai jongi kwa bakawe ro kamen sem kan jono kwa bakawe kamen sem kan yo ban laj em bar kan yo ya ka jing em ka babam jukot henrei u ai pat ya ka mon ka balai luoj ba ubriu un jet hi para bangai ba ie kamen sem ka ba ublai la ai ho ubriu kalong ka balai luoj henrei ka dei ban pendon buram ya uta uten rai jongka henrei bon sen pat kamen sem kam shamala ban pendon buram ya ublai namar kasyak sensyar ha kado bar kamen sem ki yai ban yale bat bon sen kamen sem kasyak job ha kado wat upol usakri ba krau jong ublai uong ya kata ka bang akwa ban le ngam le ya kata ka bang ngam kwa ya kata pen ban ngale para bangai bai kamen sem ka ba ublai la persat ha ubriu kalong ka batalat kumta ka don kam ya ka bor men sem ba khu jong ublai nang bakan la ban yale persha ya ki jing kwa jong ka do namar la thin no ya phi da ka dorba te namar kata to pendon buram ya ublai hakamet
บัดหากมันเซมจองพีกีบาลองกีจองอุเบลนามาลาทิดโนยาพีเดกัดดอร์บะกระเดกัดดอร์จองกัสนามอุจิสุกบ่าอุลาเป็นมีหากดิ่งพนาหาอุลมกาลบารีpara bangai be ie utra jogi Yesus Kristus ulawan sakale ka partai ban tor ya ki jinge ban ya ya ki jingma ban iben ya ki jing leran ula pendep ya kini baro ula poi ka menta ka bakhadu ula yo i ya ki jing ban khia ka pop jong khon ben rew ya u hado kata kumta hak per get semani ula od jeliwa khmat ukpa wong Kopa, lada don lad, ai bakane ka kuri, kan lad no nanga, henry om kumbanga mon manga, henry kumba memon, henry ukpa, umon ya bon sya halor jokating pena. Kumta hakisrok ba ulom kalbari, kibriu, kilia bentiu, kilia kenjat, kilia sempat, daktelai sni bela pendaj prek, kilia penpong ka pan senget sia. Kelasa daki prek haki keti berki kejat haka ding pernah. Ujisu halor ding pernah uperta. La pendep kabamot. Ulat dep ban sulut. Ya karam kapap ukun bendriu. Barok haka pertai. Para bangai bayi. Kanegin ka dorba. Ba ujisu latit. Yang abad japi. Namar kata ladau Yesus Kristus. Udan hapo jong abad jong pi. Ngilong keng. Kijing tau kibat mai. Ujisu. Udai kon jong ublay. Ulong hiru ublay. Kumta. Kane ka kubor ha kane ka step. Ka khot yangi. Bagin pai sya u. Ngania selok bat u. Nginduai hau haki por barok. Kenang. Boon pa yang mensim bakut. Ban jalam yangi. Ngilak ban job. Ya kijing kwa jong kata. Ban bagin laro. Ban pendon buram ya ublay. Haka met. Ban haka mensim. Ublay nam taka buram jong u. Amen. Gin ya duai. Ublay berkupa jongi bahabneng. Ngi ayu ya me ko kenrat namar kan ya ktin ka jong me ka pen kan mau yangi bangide ban pendon buram ya me hakam met bat ka mensim lom kumta me men sapen sitom badalele kanom laban light na me try bi namar kata to isne phai mensim bakhui ka bor bun yalam ya ka jing em jongi knang ba try bi ngin laban job ka jing kwa jong ka do ban ngin la ban pendon buram yame hakam met bat hakam mensim hakane ka sngi hakane ka snem bat slenter ka jingiem sngo kan rad ka jing duai map ikilai kilet baro ka bamishem de bakine ya dan berpan ka try jing Yesus amen.